jing sei so ha ka rap ka riang ka jingmen ya kinong rap anda la pentrikam ka TMC ha ka ba shipawa jar tingka shisnem anya rap pisa ya baro kinong rap ha ka jela lingba ka jingpen mi ya ka scheme my farm farmers assistant for rural Meghalaya hakane ka apnyo trek urumpang Jan ya kasap jong pi haki artli kisentio bat kersan ya ka Meghalaya TMC Uba adan mela basoy met present ka Voice of the People Party ulam ka jing pla jo he pulet minat ka se bulami National District Jail kadan ke ek bashariya per ka bashir khaitam ulang hapo ka jela kidan kita ki ba uteu he pulet ubla shakem ubla flash kila pathai ku bor ulang kumta ki nailam ka VVP kla e kini ki kambam khoj po ka jela padai na kata ka daw ka Voice of the People Party kami ban put khoj ya ka sanchar ka khada ke ba ninge kum ka party ke jini we believe in justice habang inget ya ka sinshar ka khara ka hok ka khol tini kwa ba ka jing toket lani ka jing wat igini ki ke baro kanum dei ka badal liang bat kano ka por ka brana ka jala ka jing mari ka ni ka kam kat kum ka jing ka phalang ka jing kren ka jing riu officer ka pani ba ka don kata ka connivance mo kata ka khaki highly khaki vendetta bla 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 tini su thu bahang ni lese kandot ka ek ba challenges ka shir khai te lari dei ban yo ya jin bishar ka kho kanu ka bor ka dei belong ka balai do ka belong independent but ka dei ka taru ka bangi ngin le lo pai ba ka dei it's just a matter of time satang chiteu arteu e tanwan ka sarkar ka thamai tena ketui ki pai ba bukim dei ban bakla wat bakla aila ke BPP ngin pen khoi ikini ki ke bro ki kendok kram ba ki jings ni ke bar mi akan jelang ji ngai ba ka ai ka bo ni police officer kala long ka jing pen pau ji ko long in the open wan ringi nyem dawa ye ro na trai ko bangi ji ba ka judiciary ko bakalong ha ka jelang ji mau kelapek i bakum kini kelapek perman jinglong jiman hapo ka jela ka jing bat nakale ka jing hi ni so ba kei ke bangi don bano kalong pan pen so thu i ki pai ba ba kini ki jingja kin nang ye ja te kam don jimut bangi chi dawa na kini ki sarkar ki berim ki belong involve don kam ban ala be yengi ngin le e ka kam andang iwan ka bo yin ko apan dawa ngin dawa ayu mata kani ka por ka riban panthamai ka sarkar tela ringi ki dawa ne kini la ki pai ba kim su thu ki pen poi bengi kini saka bor ka jing dawa jing kan long tang ka formality nim ko abakani ka sim jam ka bangi ya mata kan dei tang ka jing pendap kom ringi ko ban ling ba kani yinum ong bangin dawa nagani ka sarkar ringin ong yu pai ba ailat ini bangin sei madan ikini ki chakle amparo Amdai tanga police department re ki department ki bobon apa ko chala ga ju kelas ramban pau reko ete halor kata ka nongrim kum ka party kum ki nongilam ki berage chili ni la yo i ki ke baki don ha ka chala ga ju den mar kata ka dau ni sa seng ni ka party ban pen khoi ma ya ka sanchar ka khada ka bangi yong ni wan rai ka sanchar ka khada ko khoi kibakum kini kimdei tang ko ke department lese ke ba u phila bi limba ka statement ke jong bi way ni ki police officer kala bandei tang hit just tips of an iceberg ba haman ki department ki on ki e kinum ki kanam ki bashar hai ten mar ka takraw ni ki ti ba kani kan yarap li ki pa ba hagan jala ga bakin sotho bat bakin minjul ya ka jing phot ko jing ban pen khot ya ka jala ka jing ba sinchar ka khada pen khot anum don munu ki ki pol ka party ki bala ban ai ya ka jing sinchar khada ko khot like na ka Voice of the People Party ban ni kwaru ban ong khmat lingba jo ki la ta ko bo ba kan dei bi tang ka seng ba thamai anum don ki wei pat ki seng ki bala ban pen khot ya ki ne ki jinja ki bai excitement bat ki bai lam che ke ba smo shirkai smo tri ya ka dur ka dal jong ka jala ka ji ba ni ko ar mon
Baka Voice of the People Party is the only new regional political party in the state. Mentan di kiwei pat, kipai bak kim di bencai lam bakla, kiwei kilaban gujritan ke uniform, kibri ke dikicu, rengi hang ni ke parti ke pertamai, dan kibri ke pertamai, berkat ke pertamai bagi nomor ke baskan. Te kata ke bagi don banong nak yang parti.